ngakam nong fi la da fila isong kurem am what you done boyfriend ne what you done girlfriend git le si usai tanu penon kam yaki ro mo la da fi de ushin rang breu kan don ke kan thai ka ban le e je fi kan don kan thai ka le si ka tin ka ba jam ka ba jali cha le de si ka ba kham itnat ban ya ka tanga ka jong fi mudur be ani la ka tanga jonga ka long kan ni te la bas le si ka tanga ka jong fi ka kham byrbaw le si ka ni ka ba jam jai jai pi ni kham la ka ni ba si sin pi ong kham la ka ni fi long prolog am fi la kot tadeng ta fi la jit tu ka tanga jong fi la ka byrbaw ma ka na ya sha la ka ya sha mar mano ba jit de ba jit ma pi tala ma pi ro kum ka kan thai la pila jit tu breu jong fi le se bu ai tang lang le kam sneu phya ba nia sha mar de ma phi te ba jit dan pun bore fi m nam tadeng ta ya sha ba ke jin sha jong fi ka long ba fin dwai tadeng ta what I ba ushin rang undan ya ka girlfriend la ne ka kan thai kan dan ni boyfriend what you text wa am no what you text manong pi le you pi wan se e ja yo e ni kli pang ki kun kti no syakran ba hai bai la biang tadeng ta da pi don ya ka tengah ma pi kum shin rang share ha ka tengah ka jong fi le ka tengah ka la ban share ha kurim jong ka ba deng ta kwa ban fi wanum dan extra affair namar kan ke extra affair pin salong breu ba per